Kani-kani ke Akashvani Shillong ke khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakongsan jo ke khubor. Kantat kari India da kanong rim beskem. Halo ke jing persang ke China ban ai kerteng thamai ye ki jaka ha ke jela Arunachal Pradesh. Yo kem ke National Investigation Agency NIA ya armut ki dukhat na ki kinhun king atiar bala sa nyu bi an jo ke Manipur ki bedan ti ha ka company ap ta met e ka long kemi kam luti bat thang yeng ha Manipur. Lada ke sarkar Meghalaya kaya saprang ban penlong ye ketura ka winter capital ke jela de ban penlong ye ke juai ka summer capital ke jela dawa ke Jaintia Students Union. Bad ban kentiu pentibet bad ai ki jingtip badan kami ki sedang ban sengkam lajong penlong ka IIM SFIE ya ka summer school boot camp ha Shillong. Ki khubor ki babnia. Ka India kala kentat mardor ya ki jing persang ba nakapor sakapor ki bam dan nong rim bat ki bakhala jong ka China ban ai kerteng thamai ye ki jakaha ka jela Arunachal Pradesh. Haba ai jubab ki jing kli ne ki la pathai khubor unong ai tien ka tanat ki kambari jong ka sarkar India uran dhir Jaiswal ulayai ban da ka baong ba ki bakum ki jing persang jong kri China ki long ki bamla ban priang dalele ru. Bat ki penpau persya ya kanong rim beskem bat bayai ne jokari India. Ujaiswal lo banjur dak baong ba om dan kinu ru ki jeng persang ai kerteng thamai ki banla ban weng ni penkelai ki jeng sisa ba ka Arunachal Pradesh kala long kadang long bat kan yai long ka benta jokari India ka ba omla dalele ru ban penklat ya ka nauput usam jokari India. Ka National Investigation Agency NIA kala kem ya armut kibri ki badai ki dkhot jong ki kunhun le no halor ka jing peniap to met ka basar khai ya ka wi ka long kumi ha ka bala thang bat lutiru ye ki yeng ki sem ha Jiribam district jong ka jela Manipur ha unai wing jo usnem balala daki kunhun king atiar. Ha ka jing pelat kubor ke NIA kala pentip ba ubri u bala keno dan kti ha ka jing peniap ye ka long kumi ude u nong thambam mera ba ubana Bishnupur district jong ka Manipur ubri u dukhat jong ka kunhun king atiar United National Liberation Front. So way pat ubala dan kti ha ka jing siat yap ye ka long kumi ude u sagol sam Sanatomba ubana Thobal district ubade udukhat jong ka kunhun king atiar ha Manipur ka Kanglei Yowal Kanalup bat utay ubriu uladan ktiru ha ka kamluti bat thang yeng ha ka tegi jingja kita ki armut kiri runar kiladan mentah ka along jong ka NIA bat onset iki ha ka tegi ka along hadu ka khatnyu terik menta ubnai jemang kat ba ki jing tokit kidang ya saprang. Ki nongelam snong na ki nyutli ki snong ki bahapo ka satri jong ka sunjuk kirang ba snong right sok khwai Hariboy district kila khot penong e jing yalang nen ka singi ha sok khwai ban pen sngo e ka sur persha e ka jing yat ki kali he ki bakenthup ki trok kit doyong ki trok kit mausun ki trok kit ranga bat ki kali kit mau ha ka surok silinter na umdu sa pahamolen arpumer. Habakren halor kate kamat kinong yalam jong sunjuk kirang ba snong rat sok khwai kilaong ba kate ka surok kaba ki persya ya ka jingya ki kali he ki bakit ki mar ki bakya kade ka surok PMGSY kaba klem sna bakan la ban shan ya ki kali ki bahe bakya bakin pendan kambara bor ya kate ka surok ha kate ki jingelang ka sunjuk la shembe karai da ka jingi menjur lang ban khang bat mana ya baro ki kali he ban ya lengba kate ka surok nadu umdu hadu paha molen arpomer susuk ka sunjuk kala penbenaru ya ka jingchmu bandi IT da ka City Ujor sa UDC kata Deputy Commissioner jong ka Hariboy district da ka bakentu ba untuk kelar mador halor kate ka kam. Kajing jur slap hakini kindiat sengi kala wanra e kajing slay ka bajur kabala rongno e ka surok ka basipor ka badan ha ka snong wa lengdo ha ka than mau et jong ka West Khasi Hills district hadu ba omla asu ban ya leng ba na ka te ka surok nakadaw kajing julor ka te ka surok ki kali ki bahap ban jam sa siang ka wa ki lahap ban penyang no ha baro arliang kata ki bakiu bat ki bahyar ha ka te ka surok kabala penthut bat bujing ya kali kawan jugi padba ki bala sakut hasiteng lenti kani ka kubor kawan sepina ka Akashvani Shillong.
Naka Akashvani Shillong mentangin beteng yaki kubor ki berangsa. MLA nakaseng NPP na Juwai West Gentle Hills uba wailat Miki Shila. Hanin kesengi ulaong bala da penong ke Juwai ka nong ba liur jong ke jela te bali ke sarkar kam simno ya kata kesinjam. Uba Shila ulaong baki jing dawa ban penong ke Juwai ka summer capital jong ke jela kala sedang bani. Barkat tu kan ni kiseng bahalang ru kila dawa ya kata. Henry wat la kata kalong ko badan kam banyata ya tersan ibha halor ketika mat hagabau ulaong bala da baro ki minjur on salira ia kata kapang cak sarkar. Katai kijing keren juga wailat Miki Shila kalawan hadin bala nang mi kijing dawa ban penlong ke Juwai kum kanong ba jong ke jela haka ayom liur ni ke sama capital. Wat nakaliang ke kenun kisamla puli ke Jaintia Students Union Central Body ru kala dawa hamswa ban penlong ke sor Juwai ke sama capital jong ke jela lada ke sarkar ke ya sakmat ban penlong ke tura ke winter capital naka ni ke nong ba jong ke jela ke portelang. Ka Jaintia Students Union kala peninia ba ka jing thau summer capital ke Juwai kan yara pendet ye ka jing bam ye biang ba kan penti kena ba baro ki than jong ki jat benrio ke jela kin yo benta. Ka IIM Shillong Foundation for Incubation and Entrepreneurship katak IIM SFIE kala sedang menpenlong ia ke benta ke balai jong ka lempung Summer School Boot Camp for Aspiring Young Entrepreneurs of Northeast India Arhajar Arpusan haki kerpong jong ke IIM Shillong. Ketika lempung ke bekerpang na ke benta kinong sengkam ki berang sedang kan yat san lenter. Kabala sedang naduk ka khatlai terik haduk ka khatnyu terik menta ubnai jemang Arhajar Arpusan. Hagati ke bootcamp ki risham phang ki banesan ki jingtip bat ki jingkai ki kentlup ye ki nong sengkam na keleng ka than stela mingi ki berang ki saprang ki nong sengkam ki bala slam bat ki bala ki baha ka kam ki risham phang ki bala tibet ki kam karkhana na keleng keri India lembat ki nong hikai ka IIM Shillong. Haka jingelang pli ya ketika bootcamp u Profesor Rohit Dwi Vedi u balong u Director jong ke IIM SFIE u la banjur halo ke jing klan bat jing la jong ke than stela mingi bat lo kedau kerpang ya ke jing kongsan jong ki jing syam thamai ha ki bot be ki rukom trekam ha bedeng ki samla ke ban la ban kentiu bat pendet ki jing e ki ba ke ni ke than ke kendu. Ki nong yalam jong ke senjuk ki nong nya bagi terai kali auto jong ke than nong po katakan nong po Region Auto Owners and Drivers Association NRAO and DA hanya besi ki let ya kendu yu MP ke Shillong Dr. Ricky Singkon banyak keren halor ki mat berper ki bedai bat kabit kebiang jong ki nong nya kali auto rickshaw ki ba kamai ha ke than nong po bat ru ki pat ba jong ke than. Ka kenun mi kemat na ka NRAO NDA kala IT ru ia ka dorkas syau Dr. Sengkon ka bapen pau ia ka jingdon kam bakongsan bat bakerki jong ka association haki benta ki bedai bat ka bet ka biang bat ka kamai kaji jong kinong nya kali otu haki jing sakri ki jong ki bankit ikinong let nong wan hakeleng ka thanong po. UMP ula kular ya ke NRAO NDA ba on kmi bat simkia halo ke jengker pat jong ka association na ka benta ka bah kamiat kinong nya kali kamai oto bat ru na ka benta ki pat ba ka school Alpha English Higher Secondary School nong po nen kasi kala penlong ke jingelang penkup buram ka ba isong kun ban ai buram ki kena puli jong ka school ki bela pas bah haki examine SSLC bat HSSLC ki belang sumi result shen. Katu gani ke kubor kelakut ke belawan sepi na ke Akashvani Shillong. Ha ke por prabaji ini sok pat baka Delhi Station na ke bentaki kubor ki banwan naka.